Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam na Bynta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na Bynta ke jingkuli ka jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ka education loan, pila ru ban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kumshi Bynta ke jingrakhe ya ka wall no tobacco day ka Hill Grange English School Mukhla kala pelong na kejingai rally bat ka signature campaign balai Shim Bynta ri khina school rekat lang bat kinoi kai ha kejingai rally ki khina school gila parta ya slogan ban persha ya jing pendon kam yau duma bat ya jing bam ki bakta ya ka kot ka khia ka school ling ba kani ka khubor ka pha yo korwo saki pat ba nong snong makin kiar na jing bam bat ki jing di ki basnio nambar ba khita ya ka kot ka khia bat kawan ra ru ya jing skosi andala kerni than hagi jing million ki basnio